shong kumno ma ne ju. Ïa, leit shongkha noh ïa. U Benjamin u la pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Bun nga hap ban thep shai sngi namar nga hap ban mih noh na ïing ban leit plie jingpule. Bah, da thep bun em ki jam. Jam phi ka dang sah tu kawei pynkhlieh lang phi pynthep tu. Haba. Kane nga la thait thep ki jam ruh. Ni jingdon kam. Kibe ni. Thep lut ki tum ki tam, kitu ki jingdonkam jong phi ban leit ka jingpule. Hooid me, nga la dep thep, nga la thep lang hi hep ruh ma hep. La dep em? La dep, la dep. Khun, peit shane nga don ong tang kane kawei. Ba phi leit sha jngai na la ka jong ka kmie, na la ka jong ka ïing ka sem. Da kynmaw ban leh don akor don burom, da ïaid tip briew tip Blei. Da kynmaw ruh khamtam ïa U Blei ha ka jingduwai. Haba phi leit khamtam sha ri nongwei, kaei kaban jia ïa phi, ngi ngim lah ban tip khun. Ngi ngim lah ban ïohi ïa phi khun, hynrei tang kawei ba U Trai u ïohi ïa phi. La phi leh kumno kumno ruh, nga kum ka kmie ngam tip. Hynrei U Blei u ïohi ïa phi. Te na kata ka daw, da kynmaw ka jingsneng jong nga, da kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, da kynmaw ban leh don akor don burom, ba phin ïoh ban pyndep kein khun ïa kata ka jingpule jong phi. Ba phin da la wan phai nangta, phin wanrah ïa u soh ba thiang. Bad khamtam nga kum ka kmie ruh ngan dap ka mynsiem ka jingkmen kein khun, ynda phi la wan phai nangta. Bad ju klet ma khun ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Da kynmaw ba nga don ryngkat bad phi, la phi leit hangno hangno ruh, ngan ïa kyrshan ïa phi ha ka jingduwai khun. Bad wat klet khamtam ïa U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Te khun, mynta ka por ruh ka la miet. Te hashwa ba phi phin leit sha ka jingpule jong phi, khamtam sha jngai, ngi ngim lah ban tip ka jaka kaba kumno shata, pyrthei sngi phi leit. Te hynrei ngi shu shaniah ba U Blei un ïalam ïa phi khun. Te hashwa ba ngin ïa thiah noh ruh, nga kwah ba ngin pule khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin sa ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai. To sngap ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Ka jingsheptieng U Trai ka long ka jingsdang ka jingtip. Hynrei kiba bieit kin ïabeiñ ïa ka jingstad bad ka jinghikai. Ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me, bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me. Naba kin long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me, bad ki kynjri baroh sawdong ka ryndang jong me. Kine ki long ki kyntien kiba pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban sheptieng nyngkong ïa U Trai, bad kaba ngi sheptieng ïa U Trai, ngin ïoh kein ïa ka burom ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por mynta ngin ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai, ngin kynmaw ba U Blei un don ryngkat bad phi khun ha ka lynti ïaid ka jong phi, ba phin poi suk sha kata ka jingpule, bad un ïada ruh ïa phi na ka jingsniew kiba bun. To ngin ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Kumne A Trai, phi ïa sa shisien pat ngi wan ban dem ha ka kjat kiba koit ka jong ngi ha kane ka por mynta. Trai, ngi ïohi ïa nga kum ka shakri kaba rit ka jong me. Nga wan kum ka nongbah ban dem ha ka kjat kiba koit ka jong me, ban duwai nangta u khun jong nga u Benjamin, uba sa mih ko Kynrad Babha na la ka jong ka ïing ka sem, ban leit wad ko Kynrad Babha ïa ka jingnang, jingnang jingstad sha ka pyrthei sngi kaba ngi ngim lah ban jop ka jingstad. Hynrei ïalam ïa u ha ka jingim ka jong u, ba un hap noh kein ko Kynrad Babha ha ka jingpynshoi kiba bun jong kane ka pyrthei. Hynrei ïalam ïa u kein Trai, da la ka jong ka kti kaba don bor tam ka jong me, ba un ym ngap kein ko Kynrad ïeit ha ka jingpynshoi kiba bun jong kane ka pyrthei. Sngew namar kata Kynrad ïeit ïa ka jingkhot kyrpad ka nongpop ka jong me ha kane ka por mynta. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai mynta bad ha la karta ruh. Amen. Te khun, ka por ruh ka la miet, sa phin hap ban leit sa shai, mih dang step mo. Nga lei nga hap ban mih dang step, ngan hap ban thiah kloi phi me. Ïa noh phi leit thiah noh. Ïa, ïa, leit thiah noh, ïa. Dang step u Benjamin u la dep khreh. Nangne ka por la sngi. Kita ki jaiñ nga la dep thep lut trai. Jingdonkam baroh. Kane ruh nga dep thep. Tu ki kot ki sla ruh nga dep thep. La biang lut hi phi trai. La dep thep lut khun ki jingdonkam baroh. Hooid, kine nga dep thep. Ki jaiñ ki nep la thep. Hooid, mei, nga dep thep. Ki kot ki sla phi la check ki la biang. Hooid, mei, nga dep thep. To la biang hi ka por la sngi. La dei sa ka por ba phi leit noh mo. Ïa sa ka por shu shu. Khun, tang kawei keiñ nga kwah ban ong ïa phi, lada phi leit na sha ka jingpule, ba jngai na la i jong i mei mo. Nga te ngam tip khun phi leit kumno shata. Hynrei kynmaw ka jingsneng ka long kum ka kmie. Bad kynmaw ruh ïa U Blei ha ka jingduwai, ma phin ym pynleit keiñ ïa u, ba un pynlait ïa phi na shibun ki jingsniew. Kumba nga la ju hikai ïa phi mynta ka por ba phi la don ha ïing, ba phin im sngi ban duwai, ba phin im sngi ruh ban long ba tip briew ba tip Blei. Te da leh kumta keiñ khun sngew, haba phi don sha ri nongwei ruh, jngai na la nga kum ka kmie bad kum i hep kumjuh. Te hynrei wat ym klet keiñ ïa ngi. Da por ruh keiñ teng teng mo, haba phi don shata. Te ngi ruh kham sngew shngaiñ keiñ da i te ngi sngew kynjah mo. Khun, te sa da met suk ta khun. To kata mei. Mo, dang shong suk phi. Ta khun, sa da met suk khun. Te ma da leh tip sngi. To mei, to hep mo, sa dang shong suk. Sa da met suk mo baba. To hep. Kita. Mo. Sa da met suk mo khun. To mei. Kita aja. Ni sa kynjah phi aja khun, khun don shu ban jingmut mo. Aja mei, don shu baba. Te beli ka ban jia mo. Sta. Te ma to ngai ba U Blei u don ka leh ba ni mo. Hadien ar snem tam u Benjamin u la wan phai sha la ïing. Mei, kumno mei i baba ruh kata i pyrwan? Te phi khun kata ruh kule te ki slem. Trai ba shah block kali e trai. Ni kham slem. To i sa wan. Ki khun. Ta di baba trai. Hadi trai mei. Balei baba kumne? Mei. Shu biang shu. Balei, balei kumne? Balei, balei ba jai phi? Balei kumne? Benjamin, Benjamin. Balei kumne kumne? Balei baba? Benjamin. Shong, shong ne, shong ne. Shong tu, shong tu. Babu ati. Benjamin, balei khun kane kane? Balei khun? Baba, balei khun? Sngap shuwa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Ati, ati khun. Ïa lam ïa. Ïa baba, lei noh sha. Ïa nang jeng shu. Oh, ba sot sot ïa bad kane ïa. Khun jong nga u la rok ha ka jingbuaid kiad. La rok ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Um pynshah shuh ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie ruh. Um kynmaw shuh ïa u nongthaw ruh. Mei, balei mei i baba i long kumto? Te phi ai ki han. Im hada u la rok ha ka jingbam, ha ka jingdih buaid. Ah, ka song sot ïa nga kum kane. Um shym la pynshah shuh ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. U la khlad ïa la u jong u nongthaw. Nga la mut ba haba u leit sha ka jingpule, nga la mut ba un im ka jingim kaba tip briew tip Blei. Un wanrah ka burom ka akor ïa la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei pynban wan thap. U pynlong pynban ka jinglehrain ïa la ka jong ka ïing ha khmat jong ka pyrthei. Ah, kynrad ïa. To mei, wat ïam. Mei. Wat ïam mei. Ngi bun ha jingduwai na i baba. Oi khun, oi. Ïa khun, ngi leit lang ha U Blei ka jingduwai. Namar dei tang ma u hi ba lah ban pynkylla ïa ki. To nud. Satan jong u. Oi mei. Ïa khun ïa. Ïa ani khun ngi leit lang ha U Blei ka jingduwai ba U Blei un pynkylla ïa i baba jong phi. Ba un im pat ka jingim ba tip briew tip Blei. Oi mei. Ïa khun. Kumne A Trai, ïa sa shisien Trai, U Blei u jong nga, ïa Trai, ïa Trai, ïa Trai, ïa khun jong nga. I baba i jong nga, ba la Trai. Hapdeng ka jingdih buaid kumne ka Trai. Ba la ngop na sien ka sla jong ka pyrthei. Ki kam awria. Sa shisien pat Trai, ïa ka jingim. Ïarap kein ko Trai, sa ko Trai. To ta ong ïa ko Trai. Ïa ka jingim ka jong u ka